Hadien shi bnai tam ka jingkhang dam ïa ki shnong ki thaw bad khamtam ïa ka Ïewduh ha Shillong, kaba dei kawei na ki ïew kaba heh tam ha ka jylla. Ha kane ka taïew ka sorkar ka la shah ban plie biang ïa ka Ïewduh, hynrei tang ïa ki katto katne ki dukan kiba kham kongsan. Ha ka sngi ba la sdang plie biang ïa ka Ïewduh, lah ban ïohi ïa ka jingpyrkhing ki pulit ïa ki nongwan thied jingthied ha kane ka ïew, bad kumjuh ka jingbud ryntih ki nongkhaïi ha ïew ïa ki kyndon kiba la buh da ka tnat ka koit ka khiah jong ka jylla. Hadien ba ka sorkar Meghalaya ka la ai bor ban plie biang ïa ka Ïewduh Shillong, ïa kane ka ïew la sdang ban plie naduh ka 18 tarik mynta u bnai Jylliew 2021. Hynrei ki nongwan thied jingthied la pyrkhing bha shuwa ba kin rung shapoh kane ka ïew. Hangne phi lah ban ïohi ba ha baroh ki bynta ban rung shapoh Ïewduh, ki pulit jong ka Hima Mylliem ryngkat ki pulit jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ryngkat ka jingsynran lang jong ki pulit ka jylla, ki la pyrkhing bha ki nongwan ïew, ha kaba baroh kin hap ban thet khuid bha ki kti shuwa ban rung, bad la thew ruh ïa ka jingshit jong ki shuwa ba kin rung. Bad hadien kane la ailad ïa ki ba kin rung shapoh Ïewduh. Ki dukan kiba la shah ban plie ha Ïewduh mynta ki don kiba la shah ban plie tang shisien shi taïew, kum ki dukan die jaiñ, ki dukan die juti, bad ki don kiba la shah ban plie lai sien shi taïew, khamtam kiba die ki marbam. Kumba ka long hi mynta, ki dukan ha Ïewduh kiba ym pat shah ban plie ka dei ka basa die doh bad ka basa die dohkha. Katba ki dukan die jhur, die ktung bad kiwei de ki marbam la shah ban plie katkum ki sngi ba la buh pali. Ha kane ka sngi kaba la sdang ban plie biang ïa ka Ïewduh, la sakhi ba ki nongkhaïi kiba shong dukan ha Ïewduh ki la kham bud ryntih ki kyndon jong ka sorkar. Ha kaba na ka liang jong ki ruh ki la kyrpad ki nongwan thied jingthied ba kin ym ïalum palat bad ban pynjngai iwei na iwei ban ïada na ka jingsaphriang jong ka jingpang COVID-19. Na ka liang ki nongkhaïi ha Ïewduh ki la pynpaw ka jingsngewkmen ba ka sorkar ka la ailad biang ban plie ka Ïewduh. Namar bun na ki nongkhaïi ha Ïewduh ki dei ruh kiba im jakpoh tang da kane ka kam ha ïew. Ha kaba ïadei pat bad kito ki bym pat ai ïa ka tika haba twad jingmut na ki, ki la ong ba hadien ba ka sorkar ka la buh da ki kyndon ïa ki, nangne shakhmat kin sa pyndep ïa ka jingbthah jong ka sorkar. Te kawei long ba ngi eh mynta ngi siew ïa ka bai skul khun, ïa ka bai ïing, ka bai kudam, namar hangne ngi shong madan 150 tyngka. Te kine ki tiar long ngi hap ban set ïa ka kudam. Te ka shem jingeh ngi kumta, ïa ngim siew ka bai kudam ruh long ki trai mynshem bnai mynshem sem mynshem ki la map ïa ngi katno. Te mynta katno eh kin map ïa ngi ma ki ruh. Mynshem sem te ngi dang biang hi da long no ma kna ni bom thaw snem te ka ktah bha. Ngi sngewkmen shibun kein ba ka sorkar ka la ïarap na ngi, ka la ïadon jingsngewsynei na ka bynta jong ngi namar ba ngi la ïoh lad biang ba ngin die ngin thied kumne, wat ngi ïoh shisien ba ka da ai lad tang hapdeng 3 kynta ma sngi. Ka la plie naduh mynstep haduh 3 baje ngi la khang. Katno ngi la ïoh jingïarap shibun kein, 100, 200 ngi la ïoh, shisngi ngi la ïoh leit thied khaw, ngi la ïoh thied kein. Ki jingtah nane, kiei kiei ki jingpyndonkam ha ïing ngi la ïoh kein. Wat ngi ïoh 200, 300 ruh. Long ka jingïoh jong ngi ngi la ïoh kaei kaei kaba ngi sngew, nim sngewduh jingkyrmen kein. Nga sngew ïahap hi namar balei ngi ba mih ba ïeng te ngi hap pyrkhat ïa ka jaitbynriew baroh te ngi donkam hi ba ngin ïa ai mo. Namar kam dei kaei kaei kane dei ka khlam. Lada ngim ai pat ruh ka ktah ïa kiwei te ngi sngewtynnat eh hi ba ka la ai kumne. Nga ruh nga la dep ai lade first dose. Tang ba ngi sngewnguh eh ba ka la ai lad ba ngin plie mynta te shu buh katba nang wan ki sngi te kan nang ai shuh, kan nang pynjur ka jingaiu khyndiat. Kan nang ai lad ïa ngi ba ngin nang plie.